Kumba khat khandai tunum yeng e ki balawan phai biang shakan yam khasi nyam tanrai hakawe ga shnong haka than mau kan ro. Kini kilong yeng kila rai kut ban wan phai biang shakan yam khasi nyam tanrai hadin bakila don haka jinget jong ka we kan yam ka balang kristan. Dangshan kirang ba bagi long san na kaseng ki seng ba kinong shat nong khen ka bri u hanyo trap kila hyar shaka te ka shnong ban pendap e ka jingle nyam le rukom kumba ka dei ban long hadin bakini kilong yeng kila wan phai biang shakan yam tanrai. Kinong yalam ka sengba kinong shat nong ken kila hyar shakatika jaka hapo ka jingalam uba pran jala bat kila pendap ya ka badai ban le halor kani ka jingwan phai biang jongki shakan yam khasi.